Kinong tray na benta jong kakot kakya ki bajutip ki Asha ki badan hakal lang ki district hapo kashatri jong ka Meghalaya Asha Workers Union haka khanyo tarik unai wing arhajar arphulai kilapan long da kajingya peace rally kabalas dang nadu na jan ka yingsa jong ulat ka jilla bat kabakilapan kut Hamadan Malki Kajing mi kinong tray Asha ban penlong da kajing ya rally kadai hadin kajing kren na ka menteri jong katanat ka koit kakya ka Dr. Maisel Amperin Lingdo kabalaong ba kinong tray Asha kidai kinong tray Mons Ngobha kani kajing kren ka menteri kalapen bitartar yaki Asha ha kani kajing yalum ki Asha Hamadan Malki kila aya ki jingkren ban pen sngau ki bor sarkar kham tam ya ka menteri ka Dr. Amperin ha ka bakila ther ting e ya ka health minister da ka baong bakadai ka bamdon skor ban yo sngau ya ka jing u jing nam jong ki lakat da sngi kila yat namar ba ka jingkren jong ka kadai ka baki Asha kimla ban pediang bat I kum baka kren buat namar shipang ka kren da kumoi bat shipang pat da kumoi shu kila ong baki kren ke ay kabakren da ka menteri kimla ban pediang kawai kalong kumi kabadai na kathan pen Ursula kabakwa ban ajing kren namar kawan na ka constituency jong usambut menteri rangba ka jilla uba Preston Tensong da ka bakabu jingkeli balai phis ngap jar phimi shakmat ban ngap lem ya ka jing e ki Asha hakani ka jing yalang ki Asha kila rai ru bakim pendem bat kani kadai tangka peace rally nang ni shakmat kan dai da ka protest rally na kata kadang ang pi ko minister ang badan buram jongi ko mi health minister ibasong thu e gani ka benta kum kalong kami hi ngi da kar paret khmat jong pi pin song thu lem ka jing e jiki Asha na marngim kwa shu ban bunya kani gani ka benta ba pila yo I hiru bat kum ba pila pen I hiru ha ki news ye ki jing seo ki ba san hajar ka fikra na do ning kong ki lai phau ki lai pinyo hajar Hendrai menta kum ba phiong ba ki Asha ki la yo san hajar menta ngin dawa ba ya ka san hajar dai ne na kata daw nganong ipi hang ni kum ba iong ka incentives ka babon ya tho yang hang ni khmat jong phi khmat jogini media ba phi yalij ayu ORS shi 10 kilometer phi yo kanu wai ORS pili thau melu haman ki yang phi yo kanu ko ga yang kita kidai ki incentives ke ba ikong aprin iong makabon bhag incentives pili thau kalong mar sukha kalong hadu sa ars ngi kanu sien pilai kanu tingka finio la nyau sngi kin haban la ne ban ong makin haban ya namar ne ban matang sim 4 minute ar 4 minute kin hab shong kin hab thau na dong shadong kata dik incentives ke ba ikong aprin ila jer nalo kata lada piklan ke motivation ya ke family planning yo ne incentive na ki khlong lada khlem kha khlong kinong pun posh nang pi incentives lada kasnong ka bahetan no ru katkom ka jingbon ka population katkom ka jingdan jing population lada omdan pun pi incentives nang ta shushu pi jupendi dawai tibiru dai ne Sayo dalada ka kos jong ka jing pendi dawai tibi katno ka kos jong pendi dawai tibi real benai shisnem nang ta pia yo ek pisa tang shumare da ka kos hadin ka nos nam pia lagi paus nam lagi sans nam lagi paus nam to hato ko health minister ko sarkar jong I hang ni Pinso tho ba kita kisnam ba ki Juliet pan pendi dawai kini kinong pang himodor kini Asha kini robot ya kabadai kumba pitep nakaliang jongpi ka state government hi PCU ya ki Asha ar hajar tangkashi banai kabadai reu tangkashi sni bat kani ke jing seu jongpi ya ka ar hajar tangkashi banai ru kadai hadian ba pila pendu no ya ka bha jong ki Asha kabadai nak sarkar jilla kata kadai ke ABS MMBS bat ka jing pendu jongpi ya ka ABS bat ka MMBS kadai hadian ke jing sharam jongpi da ki pau sne ma ki Asha jong ka jilla jangan semau bandang bana kaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union hi ngipin bana baka peace rally jong hi habarokat ki district kala kot manta kasngi bat nang nesha kmat ladangi dangdon ki rally kim dai shu ki peace rally hinrai ki ladai ki protest rally kata kadai ki jing pau nakaliang jong ka Meghalaya Asha Workers Union
Tena kerpat ki EC members ki badai ki president ki secretary jong ki block ki district bafer fin songha banwan kami ting la shai haslong ngin sa pentip ka jaka kanang bangin nang laban perkat kumdo bangin nang yat sa prang sa kamat ha ka bayadai bar ka kam la ne ka jing sraj ka jongi tang kinai ki jing pen bana nakaliang jong ka megalia Asha Workers Union kublai sibun long live megalia Asha Workers Union long live megalia Asha Workers Union no retreat no surrender no retreat no surrender no retreat no surrender idan ka hang angel yalla angel yalla kublai sibun ki bang itray ngilayo ya ki incentive nray nakaliang jongi bun ki bang isutray da ka mensim ka ba mans ngawha siya habang ilaj home visit hato nyo pig asya pisya yayo incentive na ka benta ka home visit ngim yo ya ki incentive na ka benta ka home visit balla da ka jinglaj home visit jongi ya kino kilong mi ki ba kwa manwan ha ka shake off lane ban ayin jek ikikun lada kimtre nginam yo ay na ka to ka jinglaj nray lada ki wan siya kataka ka bangla de bias log ki wan siya ki shake off ki wan siya ban ayin jek ikikun kikti jong kite ngila ban yo ya itay incentive iba kandiat nray lada kimtre ngila sudo yala kisngi ki bangla penlut por hang to bat kawai tolong ba ka health minister kas ngau ba ngingin tray man so phabek hato baro mo ki briuk basem ki kam la jong ki kwa banne hajo hato maka baka simti ya ka kam health minister ko kwa baka jala jong i kansa hajo dalele kata ka ba uwe bru dan yala ka jong ka thong kan banang ya ki por kisngi ni dan yala ka jong ki thong tenata ka daw ngi kum ki asyar ngim la syu ban long kum kita ki nong tray man sumha ngana bo ka jing kerpat ya ka health minister bakan ngolem yang i ha ka nei ka por ka minta ka bangilambi na ki we ki district cha ki we ki district ban ya ka peace rally jongi nrai na ka liang jong ka health minister kum bakam don score tap kren ya ka ba ngim la ban liang kapan siya ya kijing yo jong ki asya hana nengkong san hajar tingka hadin ki bayo khat pra ki bayo lai phau nyau ki bayo hadu pra phawar hato phila ban priang ya kata lada kinong ngap ki dai ki bas ngau tho kinsa ong baya ka health minister imat hapor bakalakren imat bakalabu aj sipak lawai na kaliang jonga na ta ka daw nga ong baya ka health minister haba fikren kum ka priu ka besempang ka blai bat ya ka kerdan minister kren da ka jing tip da ka jing soto wat kren lambir kum ka pi ka beneng kong ka kerpat ta ya health minister nei kamtam yaw chief minister deputy chief minister ba prustun ngap lem yangi kamtam balai ngawan menai jing kren ngang adai na constituency penusla balai pisu ngap jang los ko ya kijing jungai kum ki asya teda ka baburam tang kine ki kentien public ki asya hato kata kadai ka kam Raymond Sobha te kunta hangne ngi kum ki asya ngi pen snau ya ka sarkar bahkan snau lam ya ka chinge ka chungi kumba phiong ba ide nong Raymond Sobha kam de namal ba ya ka kam asya ngi labo khmat ya kiwe ki kam ibo syadin habangi dan kam ya kai ka ba jadi bat ka kamai ka chi ya ka ban lek sya ka we pat ka kam ngimla namal ba lasai gandan ke wi centi lasai gandan ke monthly meeting kam bandan HPHC ngila no ya kita ki kam baro ni haban pendiang ni haban aten ya kata ke badai bat ka health department hato ka dai ka try kamon Sobha ngimla ban try kat pamon ni hab ban try kat kum ka cing batai ka health department kata ka dai ka cing sisa te kumta ni kerpat lam ya phi ko health minister ban snau tho lam ya ka cing jongi ki asya ki long kemi ki baket ya ka yin kesam ki baket ya ki khun ki ti iban nai haban nai bunya la ki khun ki ti nrai ka kam asya kala ban khia but wan chakri ya ka yin kesam
ngimla ban chakri lau lok ro ngimla tang ban pen khacha dai lem dai don bak bang yo dau ku remu ba han sien rai kan pamon chakri ka benta ka men sien jong unang song snong te kunta ngas ngau banong ko government MDA tu ngau lam ya kachinge jong iki asya namar ba ngimla ban train ban sau bha baro silantar kachingem ki asya ki trai khat san slam hato ijo chingem na kamasya tangu bai kuai wai dong lalut hajar tengka kunta ni dawa ba pen kiu ya ka bainong namar ngi ki asya ni su thoya ka chinge bangi mat ni nyom ni yo ni thom ya ki mau ya ki she ya ki lum ya ka te ya ka them ya ka ho ya ka ya ka sam ni hab lei chakim chakandam jong ka snam baro ka we ni hab rung lut hang no ba don ka thliu ying ba let's green ya ki ka ma pher bala batai da ka health department te kumta tang kini ki kempi bangim dai ki dokter bro siskin iya i pada begitu ben mit iya i ni pada hab ki khosh tang mit te kata ki siu mano dan nong siu te kumta ngakar pa i health minister ba wat syukran tang ka ek ba philan dak sintur da perkhat lam thi nga thanai ar hajar tang ai berneng khun ni ngipsai ki yang baro ka wei te kumta ngakar pa de phi to isen ai to snap di ka jing dawa jongi ngi klam bodor leke ai ka ba phi ibet pelat changi ya kata ngi pediang bat na ka ba buram ngada kerpa yo chief minister ba iya jongi ha ka pol ba usil ya ka pisa jongi ka bangasa pending na du aja kan ar komba ipen mi i health minister da ka jing ram kino lam ba iya ngi hable ra ka strike ni saya mdai bi ka ka jing sok deminta ru ngi dawana thi ai ngi na ka jing sok hiro ngi pediang na ka pasok bat ngi ni diterai biang ki kam ki jongi la da phi pim snga ba jing dawa jongi ngi nyai ptengi ki jing thi jongi ho blai shikur